Kumwe ïa tan me. Bit kumwe. Ka jong rukom chet me da chet chuba da dap beit nusa chet chuna da dap re me. Welcome to Kloi Official Channel. Please like, share, and subscribe. Me da moi lano lano. Ah, dang moi la siew pyrla da, Kloi. Set me nang be mala dur le me sa kai surok chura chong kali me ne. Ka bin met ne hai met ong ta chong kai chwa. Le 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 me le. Oh, le. Ano na me la khrau na ja jirat. La kat na bnai kat na ta chiu la ja jirat me la. Ai ngwa chong para la da skam mi kan la. Rom mi jo jirat nga ha chnong em be jar ha chnong para ba ja. Ah, tan la chong para la ta ta tan. Tan me cha ja khlaiñ da ta para te khon na. Chu ya biang na. Nan bu im ha chnong ka ju be lem tu na men chwa na. Ah, ta ki ya. Tan de ya ta ong di chong me. Ta para. En ra me sa en re sa. Men step ka di jung dengang ka en ra. O ak me nga ong re me ta. Long ong ta para me me mung da di chong me me dap bam de dap sa de a. Oh no! Mwe ya tan me. Bit mwe. Ka jong rukom chet me da chet chuba da dap beit nusa chet chuna da dap re me.